Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kinigilonggi kubor bam takasngi. Pyndep laispa nyongut ki Pulit Ophisar ki badon ye kakerdan, Deputy Superintendent of Police but Sub Inspector of Police but kentup yeshispa iwengut ki kynthei ki badai ne kajila Assam, Arunachal Pradesh, Mizoram, Nagaland but Tripura ki balapas Chikanot Eastern Police Academy. Kini ki Pulit Ophisar kila sya bani kai ha NEEPA umsaw kwan but kila hab ha ka 52nd batch jong kani ka jing ai jing hi kai kablas dang na du ka khatsan tring nai wing arajar arpau ar. Lai thuru balawan shimbenta ha ka parit jong kini ki Pulit Ophisar da umintri rangba jong ka Assam u Dr. Himanta Biswa Sarma ha ka bala sakhilang da ki kmikik pa bar ki bahaying jong ki tei ki officer. Dr. Himanta Biswa Sarma ura ai ke jingero igini ki Pulit Ophisar ki bala Pyndep ige jing sya hikai bad iki kmikik pa bad iki bahaying ki bala ai ke jing kershan igini ki phobnai ban sya hikai ha NEEPA bad u Himanta Biswa Sarma ura samru iki khusnam sya ki Pulit Ophisar ki bala la ban ne bha ha kapor ka ba ki sya hikai.